liang ka yeng ka sem jong ipa iem priman sings iem bam kwa hadwa ublei ka bakan thop na du ikurem ki khon ki ti ki xiao ba baro ki badon ka jia de bat kalong yeng jong i kong Irene Mary walang ikurem jong ipa iem priman sings iem bam kwa hadwa ublei ngi penram ya Edmund Khongs a ka baulakan tho ya ka kot ka khia jong ipa jongi da ki kentien ki bangi kong ka yeng ka sem baro ka wengem la ban pedang nolori ipa iblada khlan men shamsnam ajar apusan uni pat Edmund Khongs a wan ban tuklar ya ka jinglong jingman ya ka long yeng long sem jong ki we uni Edmund Khongs a bat ka kanhuan jong u haba ulet ban ya dawa ya ka sanat na ka Khasi Hills Autonomous District Council kumno pat ulet penyaso e ka jinglong jingman ka kwat ka khia jong ipa jongi bat ka tei ka kam dawa sanat bat ri tengan ru hakapor ba imdan hakamet ka bam kwat bam khia kumta halor ka te ka kam than agilat pathai khubor ya ka bangim khmi lenti kum ka yeng banwan paw ha ka te ka rukom ngi ki ba hayeng hasam jong ipa im priman sings im ni dawa ma dor ya Edmund Khongs a bo udai banwan shakhamat ban panma bat ai jing penchai hapo shitayo lengba ki lat pathai khubor ya ki tu ki jingkran penja buram lam kumta ngimban se ban lat banya chakiwe pat kibor ki bahalor ban le ek badon kam khanang bakum kini ki jingkran kimdai ban khata mat yong ne penmong yano pa hajaka ka ba uble ulamang terpang ya phi bat nang yai kerkhu ma phi national dat yangi bangin ya bit ya biang